Kawat kabalai jong ketamasa bam nyang plang bala penlong da kesenjuk ki hima arliang wa umya mau plang welfare society la penlong ha jakalu mbai itenat kesnong saumat East Kasil district akar penutrik risau arjar pusau kapang bahakmat kani ketamasa kalong yau nyang plang ubajubam de kinong song snong haki jaka nong kendong kejela yau nyang plang lala benlap hau benai risau tat hadu katayo beningkong naiwing manus nam haswa ban kelapat syau nyang long ban kelat habali kakubor bak senjuk ka penlong ya kani ketamasa bam nyang plang hasnong saumat kalong ban kentu ik nong song snong bakinum thang dusman ki klau kiptap ni penjot ya kememeriang saudong saukun hakani kasi lawan badan langru da kakong da PCM Deputy Director Ketna Tourism Kesor Karjela kum kakongsan ban pli pai ba ya kani ketamasa uba tambor lingdo founding chairman kasenjuk lemkit khot kinong yalam snong na kisipho hima nalor ki wepan nolor nyang plang hakani kasngi kladon ke jingpen inam ye kitiar tenrai ki jingbam tenrai nolor ki we pat kum ki jingnya cycle shong kulai ke jingshat ba jingele kai tenrai rengkat ke jingyat pen idul bhabreu lem ki riam ki bait tenrai haba ai jingkran ka deputy director kala kdo be bon tili ki mat kenthop kumnu ban penne ye kami mariang ka jingpenne ye ka tenrai lem ka riti dustur nolor ke jingken tiu ye ki kam jong kai perthai ha ka thain kalaong ba ke jingbam nyang plang ka de kom balale de ki longshwa manshwa bat omde ban pekman kum ki jingbam khutia mutia bat kum kini ki jingtep de ban kentiu shakman kasunjuk ka khok ewe biang saisin tung innom pen plu laning innom thangka ye kini ki lom ki wa jongi ki klau ta jongi ban wang yo I badang no ka jing plu pin soba ban yami ban yap tem ban yap pelip ya kading ba tung innom peniap dusman ye ki do do wa lani gimrat gimreng nama gini gidon kam menja syong ni saring karpat ni bat tu ngin ya perhat kano ke kam ke bisung dei ban trei nama ro ka sunjuk ka don ye gilat gelji bayalam lenti fi om tang tourism rai bayalam lenti ru ya fi hagi wei pagi jai kam kiwa pin trei krang ba video kamai keji bat video ban kershan ya ledi kershan ya yang kesem bat pelong ru ya ka yang kesem ka papohu pahai bat ya ka snong ka thau ka ba kiu irat hagi egi baro hidu hanya nanu inshwa ite tibam santanagran item sabat ka doi tara hai hai ka nujing snobha geleng jata ki pensara ushnang uthau yamujan ding ding lare paksing ding ding kamarin bahkan ni kedai ke ban mepi ki pai ba jong ka himani yong ki juya observe ya kedai ka kilong shwa manshwa mo kedai ke jingbo bala bo bet bo ni de kilong shwa manshwa ka ki juya na ka posha ka por ki juya pelong ka jingbam yo ni nyong plang tele se ka ni ka long pilau na ba kibrin pilau bin tho na ba si yule ya ke sun tho jonga nasko ba kadan kam ni ko priu badan ha ba tourism sector ha ba tourism sector ka mod yangi kilom lo ndai tarena no po ka ba represent the government ndai wada ye tourism societies nang tai hima ba khoi ki riu pai ba ka kwa wan chi ni ka kam ba midon kam ban pene pensa ya ke badai ke jong la jong ke bau manshwa ula bo bet bo henti na do ki por ki malale ni don kam ban pene pensa ni don kam ban ra ya ni shakmat nama ba kumba kilong mentang bet ba bon ba habang ipelong ya ki ni I bet ki ba kani ka berthai menta ka ya be ni klet no ya ki ba ka ki balong ki balade ki jong ki bade ki bangilong try mani mo te habang ilit ka shkibi kiri jong shkibi kiri ni I ba ki don ki yo ki har ki bade thik tangi ki knyang kut ki jat knyang ki ba ki de thik tangi an ki tourist ki balet khnang tang ban enjoy ki jingbang ki don ki ri kita te wat hakini ka ri ki jong ni ru ki don ki states ki marjan states jong ki ba belong ye festival ki ba belong ye festival festival jong ki pin la ba bon jat ki knyang ki don ki ba mi ki jat knyang ta kam ki ai ba nong ba si no mala da ka don ke science na thai
dia singin tak nak improve tambah kilong shwan man shwan ki jongi kinum dei kita ki beri ban ong ki banum kinum tip jing sa ki don tip ki don nak takada bisa pam Hidu hadiana do menchwa Kitiet ki pomsa Kanatra Kitem sabat ka Doi tara Hai hai kat nu jing snobha Geleng jaka ki pensara Ushna uthau uyamuja Ting ting lariu kat sing Ting ting kamarin ke Ringkat kamas kita genhoi Ban kabun ulung ubay Ladai kapur panjang subha Baladai kapur tanasa Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya